kipat yang sosong jong kabri nyong trap ibrok way hawa kidan haga jingjenja kremdalen kini kisdam ki bayat ngi isya batla saki dagi babun ba ki mynsiem ba nakaleng jong seng echone afi kejuya tur yayat dekat but Khatagin Institute hangtai pola mali ban donate ya ke Snam hagbade ki mynsiem ki bajenjar hadu kata-kata Dkhot Shangka Hnyf National Youth Fund Hnyf Mawlai Circle haka khatlai trik urimpang kila pelong daka blood donation camp ban nok senyang sya ke imlang ke salang syaka Pastuer Institute Regional Blood Bank Shillong. Yakni ke program la pelong ha Mawlai Nongkwar Basic School haka jingdon lang ke Doctor C Budnah incharge Pastuer Institute Batkinos. Ke Doctor Budnah kala iaroh ke jingkylluid mynsiem ki Dkhot jangani ke seng ki bala pyrkhat jngai ye ke jingdonkam jong ki babun ki nongpang ha kini ke nongbah. Kala pynshlur ru ye ki banang yai le ye kum kini ki kam ki babha ha ki por bandang wan. Ki ban ai snam klam da don ka jingsi klam expect e bangin ai phi na in na kaliang jongi khuble shibon ba phi ai snam kelut mentakasni notang ka regional blood center ringkat ke team jong regional blood center ringkat wat banga ngi ya sotenat ngilong ni kemen bat ngi ngatrai ngilong kiba don bok shibon bangin don ke association ne ka jing ya trekam trekam ringkat bat fi kane ka Hnyf ya menta wala don kumba Snam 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 bat man kapor ki juan pynlong ya ka voluntary blood donation ang te pa Pastuer Institute bat ngastanat shibon be yong iba es rapsang ba kani doktor mde tang Pastuer Institute nang ni shakmat nginyai pynlong ki camp haman ki circle lane haman ki shnong khnang ba ki brio jong ka shnong kin kham su thu ya kani ka voluntary blood donation camp nga ai ngu nga sokmen shibon ya ka jingi tre lang jong phi barok kha ngi ka participation ka support jong phi ka la ban bakan pan urlong ya ka jing thmu bat ya ka thong jong ka regional blood center bat kata ka dei bangin light bangin rat ding khong ya ka jingdon Snam ka baar kolong bangin yo kerhai ya ka Snam ka pasngai ka Dkhot ka light na ki knyang jingpang bat ru ban ya rap ban pensting bat ban ya rap ya kitu ki bashtom kham tam ki badon shakiri ki ba kham nong kandong dei tang kata ka regional blood center ngani thoi fi ka te ya Pastuer Institute ka dei ka regional ka dei ka blood center lani ka blood bank ka bayarap iki blood ya ki hospital tang ya ki private hospital ka badon haka ka sorjangi kaya rap ru ya ka Ganesh Das ka civil hospital bat ru ya ki blood storage center ki badon chapo sora chamairang bat shawai shanong kandong te ka jing ai snam jong phi man ka por hang te por regional blood center kum ki nong wan ai snam mon Sngewbha kan jin te rap yangi ban ya rap ya ki brio ki badon haka jing shitom haki hospital